ngej berlok barok hake di ke step si sinpan kacing jerok kalong yo blay ye ka ba pelak ye gi yenga khamtam hake di ke por ye ka ban ye sam ye ka di ke kubor step ke devotion hake di ke por ka benta ye ka ba haswa bangin sa pendap ye ki kam ke basa ki jogi lembar ke di ke segi idon kam ban puson pan perkhat ye ke tien ke jong blay pakan long ke bor na kemta ke jing im ke jogi bat na ke benta bangin yo ye ke jing pentomai bor ke jong blay ke benta ke di ke step ye ke bang ke kwa ban ye phai ke long na ke kitab ke beningkong ke jong Samuel lenong ka baar ke dekot ke beningkong bat hadu ke besipau ka donut jonga ka le kemen hau trai ye ka ring jonga lapen kentiu hau trai ye ka renti ke baklan lapen king ye ke batlot bon lapen po da ke bor utrai uba penyap bat uba penim upen hiar mau syaka jingtep upen miru mau kita ke bala judap kerhai kila terwanong ye ledi ban yok pu bat kita ke bejutngan kemlong syu kumta kedi ka jingruai jong kahana ke jingruai yero jong kahana yau blay ngi tip ka kahana kedi ka brio ka balingki ka bom don khon la lagi pulih ke tien ke jong blay ke kitab Genesis kalendong ka khat pra bat kalendong ka arfusan nio iban na ki saungut ki bi ki balengki ne ki ba klem yo khon kahana kalong ka wei na kita poro kis ngausi ya ke ke jenglong lengki ke jongki henrei tang kahana ka beduai syapang kadi haba blay ula kular bakasara kan yo khon wat haba kala temen kasara ka ong karki samut haladi ke kitab Genesis kalenong ka arfusan ke pangala yathu ka yathu bau trai ula syak skor ya ke jeng duai u Isak baka tengah jong u ka Rebeka kan pun khun ka Rebeka kala pediang ya ke jubab ke jong blay da ke jeng keli balai bangalong kumni kara kelpat haba kala yo i baka henmen ka yo khun bat makapat kalengki kala bisni bat kala ong hau Jacob to ai khun yanga ba yo ngan yap no tang kahana ka bangej ha ka bor ka jeng pelong ka jong blay bat ka baduai minot ong ka tin ka yai duai hakmat utrai ka kren hala ka donun kirmiang sentur jongka kiki ya ka tin jongka te om yo snow u eli lengdo udang mut ba kala buat haba u yo i ba ka kren marway hanrei haba kala yathu ba ka long ka briu ka ba jenjar mensim kumta ka te no yala ka mensim hau trai ula panmam bat ongru to kilek haka besuk ublay ki Israel un airu ya kata ke jeng kerpan ka bapa la kerpat ya u bat om slam hadin kat tu kat de benai kahana kala pun khon bat kala khayo khon senrang bat la ai kerteng ya ka u Samuel uba pen kenmau ya ka brabor kada ong naba utrai ngalapan ya u bat ka jingruai jingkemen ka donut jong kahana kalong ka serngil jong ka jingruai jingkemen ka mari ka kmi u Jisu ro ka ruai ya ro ya utrai ka jingruai jong kahana ka penkenmau yangi haka bas ngausi nis ngaukemen ngin syania bet haka jing penyang ka jong blay komba kala pan no utrai bakan yo khun
kahana ka shem bau trai usu ai keliang ya udeu kon bat anda kala dei ka pon kala lek ai no ya u Samuel shau trai baun shekri hakat tempel hapo ka jeng sumar ka jong eli lengdo ngila ban sumut dur ya ka mensim ka kibi ka kabadei ban ya klat no bat ukon ba marwei jongka kahana kala ban ai shibon kidau ban bat yau kon halade ladaka kwa Henry ka shem ba ka jingkemen ka ba krautam kalong ban yo kon bat ban ai pat yau tau kon show blay uba ai yaka ublay ula ai nong yaka de ka jing IT bat ka jing sbon jong ka hana haka ba kala yo kham hadin salaingot ki kon senrang bat arngot ki kon kentei ta ka de ka jing ngej jong ka hana komba kala kular hakmat ublay baladau ai kon yaka maka kan ai show blay ya ukon bat kala le shisha kumta bat kala yo ya shibon ka jingkerku na ublay kahana ka pen mau yangi bangim day ban bat sa yaki kon haba kala day ka por ban plat yaki kahana ka yeng pan pen scam ba ka jing duai kala shibon hap deng ka de ka pating ka perkhat tang yaki ki ba kenja perthai ka pen scam ya ka nuksa ha ka bangis bon show blay bat gi bat yaki kular blay u ainong shibon yangi ka pen mau ru yangi baki ki baro bangidon nengi yo kim day ki jogi Henry ki day ki bau blay usu ai keliang yangi kumba ka long ka kerting ka hana ka im ka jing im ka badap da ka jing ai bat ka jing lesbon ka de ka jing long ka hana ka pen mau yangi ki bi ki pa ki long ying ki long sem ba ki khon ki day ki nong kenti ki jo blay namar kata habo blay u khon yangi yaki khon ki jogi kim day ban khang yaki rengi day ban ai show blay nang bakan long ka jing kurku na ka menta yeng ka sem na ka menta ka balang bat kham tam na ka menta ka imlang ka salang ka bangi im haki dikis gi ke ba menta tu blay un yarap blay un kurku ya ka dika khubor step haki dika step blay na ka menta ka buram ka jong u amen ngin ya phai show blay haki jing duai ka jingu ka jing yaro ka jing pendon buram kalong ya me au blay bot pa jong yu bab ning bas sin pat atrai me penyo yangi ya ka dika step bangin ngap bat sha skor ya ka tien ka jong blay ka balong ka jing bam na ka menta ki jing im ka bakin jaman sim ka jogi ka ban long ka bor na ka menta ki jing im ka jogi pengila atrai ban ya leng ba jong ka dika sgi ha ka jing dor ringkan ka jong men sim ko u jame ya lama trai yangi lam yu ka por paro ka badang sa pengila atrai ban syakri ya ka kerteng ka jame sngau atrai ka bungu ka jongi nama ka kerteng ka jong jisu ngepan amen.